Khasi Students Union KSU South Khasi Hills District Kelapan Pau bakan nom kain snapshot ya ki non-tribal employee clearance certificate jong Khasi Hills Autonomous District Council lani KHADC bat kedo bah ki jing beteng kendang nong bela bar jela wan kaseng kan sya tang ya ki badon ya ke police verification bat ki no objection certificate na ki shnong ki badon jakatrai ki badon bat ha uput usam kathan sora. Kani kajing penpau kaseng kalong hadin kajing ya kendu ya uba Winston Tony Lingdo executive member katanat labor ka council ubalay lam ya keren pat ya ki dekat kaseng hakmat uba strong pillar harjana chairman ka ying dorbar tau an ka KHADC ha ka shitarik unai lur ar hajar ar husan. Habakran cikilat pathai kubor uba Reebok Star Dingdo President uloong bakaseng kalabu jingkeli halor kumno ka KHADC kan pentikna ba kinong syumwai ban otslip ya kinong bela barjela hakador news pak tingka bakin yo pat ya kinon tribal employee clearance certificate ban bela kin pendep hok yala ka kamram om ban ya bam tang kapisa. Uloong ba executive member uloong bakatanat kam dan nong tray ban pethi kumta la IY Shakiri Shimet ki bahap manjurip yaki jakat tray kinong bela. Halor ka jingdawa ka seng ba day ban donbet yaki non-tribal employee clearance certificate om ki slip baki bar jela kin yo bela uba Reebok Star uloong ba executive member uloong baka KHADC kam dan bor ban be yaki bar jela. Uloong badan jingmut ayu ban ai ya ka labor clearance certificate haba omla ban be ya ki bar jela ki bamsiu lada kimpen biangkot bat benrap baka seng menta kan kentu ya ki bor sensyar shnong bakin nom sya rung bar jela klem ka NOC na ki bor shnong. Hadin do ngila syami media si media bentuk nagaliang ki paiba la snu artatin aga jingya dai si ka jingbom ya stu jimut tenagaliang jungi ka seng ni sutu i ni yer ko rim ban ni rai rang ba hindai ki barong haga seng badang menin mentah ngila don haga seng aslam bakani ka kam la juya ina ka por tenre ngila ekren syai ba ka jing snow pla jongi kalong ka dai betang ya slip no nomor hagi por bala dep ngin dilek ban ya khandra ya ki kot kislah be di dikhar niyo be ya ka labor clearance certificate jong ka council ni kumta jong ka state jong ka Meghalaya identification regulation safety and security jong migrants work act arajan arpo tengiyo tang kita arm re ko bakam palaman ta kasnem ngilong bangiyo ya ni slip kalong bakidon laki jong kilai rong kamut ba la ujong ubasan pi tedai na kalor kata kanong rim ya kren ngasno bunchu ya kren na press ni sutu kan bentak sni ngibu appointment banwan kendo ban ya sya tena kaliang EM badai pek jong katanat labor la pensyai ba katu kas slip kawai ka ba soi kamut kadai ba badang sa uta ulisi ba shimwai ude barim re jong isi barim tenda depat hakatu ka shiteng bampat yo lisi bathamai ya katu ka slip ka bali pat la susan na kaneka da usket tiri jong ka Khasi Hill Autonomous District Council tenrai katu ka bathamai menta pat kamut katu ka banangkong ka dai jong UNES khowar te kani ka bathamai ba khlam thok kerteng junu kani ka dai jong lisi bathamai ka batri kam nang ni sikmat tenrai habai dai boto ka slip ngina kaliang ka seng ngila ong bangim snow tenan ba bat ngila pasyat jingmut ru sya ka council kalong ba kumno la dalong bala baya kani ka labor clearance certificate ka balong kum ka an jong ka council bakan pej hino daga district council bakan num ai list shu la ne banum ai wa shu namar bangi ong kumno pila ban penti kena bakini ki breu ki bayo ban list ya ka labor clearance certificate kinum issue pathar namar ngi ong bayo tang bakin im ya ka baywa yo ki shu ai pathari ki dikhar tedei halo kata kanong rim hendrai nagaliang EM la pensyai ba kimdon ya kata command power ba nagaliang ka council bakan peji tedei na kata kadaw ki haban ai wai lane ai list ai tendar si kibreu shimet ki private ba hangtar la batay ba kidon saungut ba hagaju ko singipat bakin le check ya kata ka jaka haman ki jaka ba wat la kidla yo mo kana ya ka kila dep ban register mo na hapo ka state kata ka safety and security migrants work act arja alpo ba kila dep ban register mo na nagaliang ka council ki ong ban lake ban bud din da ka to slip kamut daga bashim hinyo spa dangka haswa bakinuan ra ya ka kot sapo ka council tenrai nagaliang jongi ngi ong ba nyimkwa shu banyo iya kani ka slip nyikwa bek banyo iya ka labor clearance certificate bala da kimpat biang hiya ka kot bakan be no andrai nagaliang joki ki ong ba ka council kamdon bor bat kamdon bor ban be kamdon ya kata ka an ban be tinagaliang ka jongi ngi la kren syai bek ba nang ni sikmat nagaliang ka seng ngi nya la ka jong ka kamram bat ngi snowtu ba katu ka labor clearance certificate
kamdai ka an rei ka dei tangkum ka kanja khajna bat ka musur jong ka district council namar kan don jingmut ayu ban issue ya ka labor clearance certificate na du mensua bat kumjo bat ka slip lada ngimla ban be igibreu ki bom seu lane ki bom pan biang ya ka kot te kata ngilas no thu syai bat haga ju ka por na kaliang jongi ni ong ba ngin pej bat ngin khmi habia dei bat in ya trailang bat ki klik no sinsyar kamut ba ki klik no sinsyar ki dei bendon ya ka ikhtiar ka ba kinom sya ya gini ki breu ki banabar ki banwan rung haga chnong ka thau jong ki klem da jibyo jingbet na ki klik no sinsyar te haga ju ka por ngela ya kren sibun na kaliang em ila pansyai ten rei ong bai bangin nomla ban pej da ka council ni hapan IY ba sya ki breu banabar habia dei ba ka labor clearance certificate bar haga ju ka por ru ngila ya kren syai ba nang ne sakmat na kaliang kaseng ngim sange bijing khenrang ngin ya bej bat ngin nom pej syu iru ya ka an jong ka district council namar ba kane kamdei ka an namar ba kimla ban be bat haga ju ka por ru ni sothu ba kamdon ka ikhtiar ban be kamut ni nyimbes syu ya ka labor clearance certificate na do menta kasni bat kumjuru wat ya ka safety and security migrant worker act katuru habia dei bat menta na kaliang kaseng kila dawa hadu ki por bat auga arjar pusau kila lek ban amen ndrei ka basa menta kala de ban amen ka basa menta kalong baik stang gobernur te ya katuru habia dei bat menta si por ngi tharai nginom pechu ka ba kanaurim jong kaseng menta ngin pej be ya ka e ka NOC ba piyo ni ki klik no sensyar ba ki sya ya pi ba pintre ha ka tu jaka ka ba ar pat bang ngidei ban yo ya ka police verification na ka jaka ka ba kiwan jong ni ki barjala katangin be sabia de menta nomor ba ka kanik sipor nomor kalong sting palat war ya ka to ka safety and security migrant worker act ru ka sting palat nomor batang san phor ka to ka de bu submit tangi ipik ba di adhar nang thina po nong po kila yo banrung bantrei barhaga jo ka po na kaliang jungi ngila stick bitange kata ar kamur ba pimbiang ya ka police verification ya ka certificate ba pidai kita ki skill labor bangin itu barhaga jo ka poru ba pidai ban yo ya ka NOC na ki klik no sicha laki sya na em ya pi ba pinirong banbu ikinong trade dakar haga tu jaka bat nga kerpat juri ki kontraktor ru ki bakidai ban penduna banwat ikinong trade dakar pensitom mela dei kum ba pi pensitom ban wayalam ya udakar nabar jongka ri ba ik jongi na kabar ki state jongka Meghalaya pensitom lem ki prada operasnam ba pinwat khnangi prada operasnam ban belah ka jela ga jong te kata ka de jingi kren syai jongi bat haga jo ka por ni na kaliang gaseng ni la kren syai UEM namar ngila ko akendu ya pi indrai ka dei kamdei ka jingi ane ha namar ngi yang hang ne kum ki pressure group ngim dei ki politik bangin ya bu ai politik sa hadin bala de ki election ngi yang bai ya ka e ganong rim bakaseng hina ka por daga dei mona ha ka por election ne daga dei pindla ya job election daga yang gaseng ngi khen rabe bar ka shus house new book bagadai ha ka por ba pibat isi mapi bar ka ju ka por ba thau mi ene ka kunrum kan ram ring ong em kata ga dei tang ga jing snow thu bakla bar ka jing bom ya snow thu jingmut namar ha ka por ba pensyai han tia po majai ni ong bangi snow artatin ya ba pi ong ba ka slip ki yo shwa khatsan sngi ha shwa ban penbiang kot te na ga yang gaseng ikli kumno khatsan sngi kin yo rung shwa ha shwa ban yo e ga lebor clearance certificate kelempat penbiang ki kot kata ka de jing artatin jungi mano ban bud din ye gini bangiyo i wat kita ki lisi ki barim ru hadu menta kini ki bathamai ki 4 budin itu ki slip ki bangiyo ki dai nu banai ba ar bat nadu banai ba hreu ki lakut khat sang sni rengi dangyo ita ki slip bangi lek khenra te haga ju ka por ba na kaliang jungki ni ong bakki dai ban budin ka por ki ong bangin tip syai bakini ki breu ki trei hakanu construction bat ke ai ka kam ka bakile bat nadu menu kiwan haswa ban kut ya tak sista nyo pandai sni bangin pemi no ten rengi snu thu biang ba menta ka district council kam don ai banbe ita ki barjela bar kamdon ru ka an ka baskem banyada na banta ka bri ka khendeu ki apa jungi ni la so thu syai bat ni sno thu ba menta biang bakila batai baka district council kamla banle ai te kani ka dei ki jing apma na ga menta ka than jungi hi bro ka wai lada ka district council kamdon ni ki an bat ki kandon ki bobiang kanlong ka jing mai ki klik nong sinsyar ru bangin yabat klik nong sinsyar ha kanu gurkom lada ka district council ka troy te dei tang kata ka jingkeli na kaliang jungi gaseng balik si ngilaong ba kidei ki isi bat mai penkelalem shnalem de ki an ki ba kamper king le si ki bala ban yakun na komenta ki prado prasnam jungi ki bedei ki tribal area te tang kata hi ki jingi kren bat nane khmat hi kaseng jungi kalong ba ngin mangi persyang ki jing khenra ka jungi hrei ba ngila kren syai bangin pet chu ka slip bari ka labor clearance certificate na po ka council nomor ba ka council le ka issue be ya ka labor clearance certificate hadin bakila det yo ya ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Migrants Work Act arjar apo te kandon jingmut ayun bla de yo igatu banrung hangning in issue syaka labor clearance certificate na po ka council ndre ka jing sisya ki don ki ong bakadon ka act
ba haswa ba kin issue ya ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Act ki don kam shua banyo ya ka labor clearance na po ka council haka scheduled area ndre ki ong mentapat ba ka state ka bypass te hagan urukom ka state kanut ban bypass ka ya ka act kata te ka jingkali ka bangibu na kaliang jong kaseng kata ka dai stang ka council ka banle nang ni syakmat kumno ban pen scam ya ka jinglong try te na kaliang jungi ngila ya kren syahi kumbala pensyai da kaliang IEM bila ong baik ba isu ya ka labor clearance certificate kalong baik hadin bakin dala dep yo register online ya ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Migrants Work Act arja apo hadin bakila dep yo ya kata kila rep register ya kata ti kamut ki Pak Buddin pat dakini ki bayo wai ya ka ne ka labor clearance certificate ki Pak Buddin haman ki site ban ai da ka to ka slip ka bakat sansngi bakin muan penbiang ka kot ka sla siapo ka council hadin bikilawan penbiang kot ka sla council kin se issue ya ka labor clearance certificate tenrai nagaliang kajungi ka seng ngau ba kamiang nongrem habia dei kata bat kamdan jingmut kumbang la kren mene kani kamdai ka an kadai tang ka khajana bat kumusur na banta ka district council ngila kren syai kata ruha IM bat yong ho kelawan hagadur jong kata nomor ba kamdan bor benbe tenagali ang jungi ka seng kalong bai tang kata bang ngila ong bai ka labor clearance certificate minempek kumju jong ka state ru habia dei banta ba kadang kala dep ban amen ho ajar apsa tenrai mata ka basa kadai be governor lada kat 4 pas governor ya gato ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Migrants Work Act ru ya gato ha menta sipor ngi hingin khanrabe ngi numpet namar bangidon kam kumbang ong menta sipor ngi don kam bai tang ya ka police verification bar ya ke NOC na ki klik no inshallah ki sya na MP bag pintrai ha ka jaka ka biki dei pej maki kumana ramdan kita police verification baka NOC na grabak stong kumo kini gi barjala kin sya ba nakali ang jungi ka sengin be bar ha ka ta por la dei tungku bono kana ka an ngi sungtu bangidon hok ka jaka la jong ladang ngimki agane ka kenti ba mentang sungtu ngi la poi ka harandang bat mentan kumbangi ong ba ka district council kalong ko basinjor bat kumjuru kumman syukan mau no ya ga jingkren jong SS law la ong ba ka an jong ka district council kalong komiti hurat ibom danep ibu sumul mala ndai la dayo ubri ubodon bor unda ot udukut hiude ta katangi khimi lenti gane ki isi ka betmai bukan penklanya ka bor jong ka kamut ba lada idei mo na ian ibarit ibaria iba kumnu ru ka syong ka jing start jong ki bakin penklan ya district council khnang ba iklik no sensyar ki bahap apo ka scheduled area ngin long ki baklan ba ngin long try lo ka jong khandau Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya